khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Synjuk ki Nongkamai Kali Sor bad Khap Sor ryngkat bad ka Hynñiewtrep National Youth Front ha ka 19 tarik u Jymmang 2023 ki la leit ban ïakynduh ïa u Bah Sylvester Nongtnger, SP ka East Khasi Hills, ban kylli la ki pulit ki la shim khia ne em ban kem ïa ki runar kiba shoh ïa ki nongkamai kali ha ka miet jong ka 18 tarik u Jymmang 2023. Haba ïakren bad u SP u la ïathuh sha ka seng bad sha ki nongïalam ki nongkamai kali sor bad khap sor ba haduh mynta ki la ïoh kem arngut ïa ki runar ba don kti ban shoh ïa ki nongñiah kali kamai ha Khyndailad. Ka seng ki nongñiah kali ka la kyrpad ba ki bor pulit ki dei ban shim khia ban kem noh kloi ïa baroh ki runar kumba ki pulit ki kem ïa ki samla Khasi kiba dei ki dkhot ka seng HNYF. Ka seng ka la buh por ïa ka sorkar ba ki CCTV camera hapoh shi bnai ki dei ban treikam noh bad lada kam urlong bad na ka liang ki seng bhalang kin sa shimti hi kum kita ki CCTV. Kyrteng jong nga dei Kingsuk Yuroi. Nga ba General Secretary jong ka Synjuk ki Nongñiah Kali Sor bad Khap Sor. Mynnin janmiet ka long kumne mo. Ha jingshisha na ka liang jong nga la ban hiar. Te ha por kumba 10 baje tam, 10 tam. Te ha poi phone kita tu menu para driver ngi tu bi. Na Police Bazar. Te ki poi phone, ki phah ruh ka dur. Te uni para driver jong la mynsaw. Sha shuh, sha shuh, ki bar jong la ki la jot. Te kumta hi bran na ka liang ka jong ngi, ki nongkam jong ka Synjuk. Te ngi la contact iwei iwei. Te katto katne ngi jong ngi la mih, ngi la leit civil. Te ngi la kynduh civil hangto. Te ki don ki la ïa bun ki para driver hangto, nong kiwei ki nong la don. Te ki seng bhalang, para seng bhalang ki don. Te nangto ngi la leit shapoh Sadar. Ban lodge na ka FIR hangto. Te ha jingshisha naduh kaei kaba jia naduh mynnin ka janmiet jingshisha ngi la buh ka deadline. Lada shisngi ki pulit kim lah ban kem ïa kine ki briew. Kim lah ban kem ïa kine ki briew, na ka liang jong ngi ka Synjuk, kaei ka sienjam kaba ngin shim ka long ba ïa kine ki khla jait ngin ym shah shuh ban kamai ha Shillong City jong ngi. Ngin leh kaba dang eh. Hynrei sngewtynnat mynta na hadien ba ngi ïoh ka jong SP, nga ïathuh ba arngut la ïoh ban kem. Te ngi shu ai, ong pan por, ai por sa ngi ba ngi dang ngin leh kaba donkam. Te na ka liang jong ngi ruh, hooid, tang appreciate, baroh ki la ïoh ban kem. Te ngi ngeit skhem ruh kiba dang sah, sa kumba lai ngut saw ngut, ki riewbymman. Te ngi ngeit skhem ba ngi dei ban ïohi ïa ki hapoh Along. Te bad kam dei hi ruh ka liang ki pulit ba kin suki kumne. Namar kumba la ïa ka long ba bless mynne. Da jia ka ïa ki khynnah Khasi jong ngi te mynstep ruh. Mo? Bad tang shu bret, bad shu bret ba ki la lah ban sei na ïa. Te ngin pat shim ïa ka sienjam ban tharai. Namar hooid ka jingkhih, ka jingkhun hi ka dei ka jong ngi. Bad ki riewbymman, bad u pulit u leh ka donkam hapdeng. Hynrei ngim kwah bad ki paidbah kin sngewpdung te. Ngi mih sha surok ban shakri ki paidbah te. Ngim kwah ki paidbah kin sngewpdung, ki khynnah skul kin sngewpdung. Kynsan kynsan mo, lada dei ka bynta shisha ba ngin leh kata ka bynta dei. Shisngi ngin ai por. Ki khynnah, ki mei ki pa kin ym pah skul shuh ki khun. Kiba na dong kynnong kin ym wan shuh sha sor te. Kumba ngin shu leh pat shu kata ka sienjam kdit kdit ka long ka spah. Ki paidbah kin ym sngewpdung, kin jynjar. Lehse ruh Sohryngkham la mih mynne, la wan ta dei pha shuh shi ïoh kali shuh, ki shu kin sa. Kumba kata ki. Te lada ka bynta pat. Lada ka sorkar kam leh ei, lehse kan sa poi ka por lehse. Lada kam leh ei, ngin hap ban shim, ngin hap ban ïaid, lehse lada ka lah ban long da kane ka lynti. Namar kane ka barabor kam dei ka sien kaba nyngkong. Ka dei bun bun sien ka dei bar jong ki shu ïa ñion beiñ. Te ka la dei ka por mynta. Naduh ki paidbah, naduh kine ki riewbymman, kine ki khlad jait, ki dei ban sngewthuh ba ki driver taxi jong ngi ruh ki don ka iktiar ha ka imlang ka sahlang. Kumba ngi trei na bynta ka kam kaba bha, ka kam kaba kyrpang, kaba kongsan tam ha ka imlang ka sahlang. Te dei ban sngewthuh ïa ka iktiar. Ngi ruh ngi don la ka jong ka iktiar ha la i bor i barit ka jong ngi. Te ngim pat hun tang ka dei ar ruh ki kem. Katba phim pat kem, ïa ba kem kine pat ngin ym shong klik ti, ngin ym shai shong jah thait. Ba lada ka sorkar ka fail, lehse kumno kumno ka passenger. Kumba ki katno ngut ki don, batai lem. Kumba san ngut ki don, kumba ki kar ka Punjabi, uwei kar Bihari. Katkum ka jingïathuh jong kiba leh ïa kine ki YouTube ba la dep. Jingïathuh ki victims ki. Ka jingïathuh kine ki. HNF mynta ka sngi ïa don bad kine ki synjuk nongñiah taxi sor bad ki khap sor mo. Hapdeng ka jingjia kaba jia mynnin 10 shiteng mynmiet ba la shah shoh arngut ki khynnah Khasi ki jong ngi. Phi la ïohi ba ka jingshah shoh kaba la julor bad ka khlieh ka la pait, ka la mynsaw. Te na ka liang ka jong ngi kum ka seng ryngkat bad kine driver taxi hangne ba ngi don, Ngi la wan ïakynduh ïa u SP mynta ka sngi, ïa u SP East Khasi Hills bad ïa u SP jong ka city. Bad ngi la kylli kaei balei ka jia kumta, namar ba hangto ngi tip ba 24 hours ki police ki don hangto ban leh ka duty. Te ngi la kylli balei ka jia, balei bym lah ban tem, balei bym lah ban kem. Naduh mynnin ba 10 shiteng kaba jia. Te na ka liang u SP u la batai, u ong ba peit shane ngim lah ban kem mynnin namar ba kiba leh duty hangto ki hap ïaid naduh na poh Pegasus to shaduh Than Bijoy. Dei ha ka por ba jia ki ong ba ki pulit ki jong ki ki don shatei sharum. Khlem i kata ka jingjia. Te na ka liang ka jong ngi ngi la kylli pat ki la leh kumno mynta. Te na ka liang u SP East Khasi Hills bad u SP City u ong ba ngi la ïoh kem arngut. Arngut ngi la ïoh kem mynta. Ara kito ki briew kito ki Punjabi bad kito ki, uwei na pdeng jong ki dei Bihari. Uwei na pdeng jong ki dei Bihari. Te na ka liang ka jong ngi, to ngi la sngewtynnat hi kata ka jingïoh trei shitom jong ki pulit ban ïoh kem ïa kita ki arngut, bad mynta ruh ki la don hapoh kti jong ki pulit kine ki Punjabi kiba la ïoh kem. Te na ka liang ka jong ngi ruh ka seng ngi hap ailad hi ïa ka police department ruh ba kan ïaid shakhmat ban ngi ai por ïa ka police department kumba kan leh ïa kaba donkam ban kan nang kem shuh shuh ïa kito ki gunda, ïa kito ki nongpynïap briew. Ngan ong beit ki dei ki nong, kito ki dei shisha kiba la dei ba ka sorkar ka dei ban leh tang patngeh shisha. Na ka por sha ka por ngi sngew ba uwei pa uwei u nongshong shnong jong ka jaitbynriew, uwei pa uwei u doh u snam dei ban don ïa ka jingkitkhlieh. U ïohi haduh katne ka jingshah thombor ha la ka jong ka ri na ka por sha ka por. Te na ka liang jong ngi ngin ap ïa kata ka jingpan por jong u SP, u ong beit 100 percent, 100 na ka 100, u la kular ïa ngi ba u SP u ong ba ngin kem beit. Te ma u ong hap ai por ïa ngi namar u ong ba ka dang don mynta kumne ngim lah ban leit kem namar ba dang don ki ruh tynram, dang don kito ki jingïalang hapoh PB, dang don soh kine kiba bun. Te u ong ki briew jong ngi kim pat lah ban leit kem, hynrei arngut ki la ïoh ban kem. Kiba mynsaw ki don arngut. Hynrei kiba katkum ka jingïathuh jong kine mynta ki ong saw ngut, san ngut ki briew kiba don kti ban leh kane ka kam ne mynmiet. Te arngut la ïoh kem, te sa lai ngut ban kem. Nga ngeit ski namar ba kine ki briew ba ki leh ym dei da ka kti. Ban shu leh da ka kti ngam ngeit ba katu ka shyllang kum kam jong ngi ba kan pait, ïa ka dur ka dar kan trei snam, katu nga ngeit ba ki la sdang da ka tiar. Te kawei pat kaba sngewlyngngoh eh ka long ba balei ka CCTV ka lip. Ngi la kylli na u SP mynta, ngi la kylli na u SP City balei ka CCTV ka lip. U ong la, mynta la bun bnai ka khlem long ka CCTV. Ha, naduh 2015. Don ba ong ba kine ki taxi last tu ïa. Haba ki ïeng ha ka side, haba don ki passenger kiba bat kiba kiew ki hap ïeng. Te ki ong ba kine ki Punjabi ki wan nadien ki ai da ka horn. Ki ai horn haduh ba u driver taxi u la sngewkyllut. Scooty shu ai horn. Ha? Te trai ka lah ban mih nangta, ka lah ban don ka jingkylli na ka liang driver balei ki ai horn. Kumne kumtai kan sa mih kata ka jingïapynibor pyni nangta. Kita kiba jrong kine ki tang Punjabi ne. Katkum ka jingtip mynta kine ki ong ba uwei na pdeng kita don dei Bihari, san ngut ki don. Te hynrei arngut pat te la kem. Kalau ka tu ba shah kem ki dkhot ka seng ka. Hapoh ka jingshah kem bad jong ka seng jong ngi ki khyndai ngut. Na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ban ong ba ka jingkem ïa ki khynnah jong ngi, ïa ki briew jong ngi kloi bha. Mo. Bad ka jingkem ruh kaba long kyndit. Bad ka jingkem ruh kaba long ba kumba nga la kren ha kito ki por ba shah kem. Namar ka kham don shuh ka procedure kaban ïaid da ka lynti kaba dei ki rung ha ki shnong ki thaw ban kem ïa ki dkhot jong ngi haduh khyndai ngut. Te na ka liang jong ngi ba seng HNAF ruh to ngim sngew ei ba ki dkhot jong ngi ki shah kem, ki shah kynnoh ba ki pynkulmar hapoh PB, ba ki shoh ïa ki dkhar hapoh PB, ba ki shoh ïa kita ki briew hapoh PB, hynrei ka seng ngi khlem ong ban leh kumta. Mo, ka kamram jong ngi ka seng haba ngi khynnah jong ngi ki leit hangto ka long ban shu khynra ïa kita ki trading license bad ki labour license. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi pat ba sngewsih ba don pat da kita pat kiba ïada ïa kita ki briew ba ban ïada ban ym shah ban leh ïa kita ka kam. Hynrei katkum ka jingkwah jong ngi ka long ba ngin khynra ïa ka poh PB, khamtam eh phi ïohi ngan ong ïa phi sa shisien ba ki khun samla jong ngi mynta kim don kam don jam. Lada ïoh tang ban shong die jingdie hapoh madan hapoh PB ruh, nga ngeit skhem ba ki khun samla jong ngi ki la lah ban bsa ka ïing ka sem, ki la lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Kata ka dei ka jingangnud jong ngi ka HNAF ba balei ka sorkar kam weng noh ïa kito ki bar jylla kiba don hapoh madan. Kam ailad pat ïa ki Khasi jong ngi, ki khynnah jong ngi ba kin sdang ban leh ban trei ïa la ki kam ki jam hangto. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngim ong ei ïa ka jingshah kem jong ngi khyndai ngut, namar ngim sngew phylla hi ruh ïa kata. Na ka por sha ka por haba ngi ïaid ngi shim ïa ki issue kine ki ju jia hi. Ngim sngew ei, tangba tang kawei ka long ba uwei pa uwei u nongshong shnong ha ka ri ka jong ngi, ha ka ri Hynñiewtrep jong ngi, u dei ban don ïa la ka jong ka jingkitkhlieh. Ngi kwah ba lada phi don ïa ka responsibility na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ym dei ban shu comment hapoh jingthiah ban bat ïa ka mobile ban kynthoh ïa uta, ban ong ïa uta, ïa la jong pat ïoh thiah. Hynrei lada phi i ba kum kane ba ka jingeh, ka jingduh jingkyrmen, ka jingshah ñion jong ki briew jong ngi, mo? Shah ñion ha ka ri bad ka jaitbynriew, ka dei ka kamram jong phi uwei pa uwei nongshong shnong ban jied ïa ka lynti kumno phin ïaid shakhmat.